Kajingi kerana pedang kejela Meghalaya, Bad Assam, Ban Wan Ra Biang Sachisin, ya Kashong Suk Shong Sang, Haki Kapot Border, Jonkine ki Artali Kejela, Kalayat Bank, Bad Katkum Karai, The Sha Biang ya Kila Pangam, Ban Lai Rep Lai Riang, Shala Ki Jong Kilangka, Pentor Jonki. Bad Hakajok Kapor, La Ailat ya Kinong Shong Snong, Jong Katapan, Ban Thung Sotron, Thung Kain, Haki Banta, Kibadon Hajan, ki penthor lane hali jong ki nong shong snong jong kala pangam halor kane karai jong ki ne ki artali ki jalla ka Meghalaya Bad Assam kala wanra shibon ki jinkali ya ki babon khamtam ya ki bana jalla Meghalaya habayo banyekran bad way usamla unong shong snong jong kala pangam ulabanyau da ka boong ba kane ka jing island jong ka sarkar Meghalaya banwan thong sotron ba thong kain da kitapan haki jaka ki bedang hap hapo upor usam jong ka jala Meghalaya kan sawanra ya ka jing hadin habon bat ka long kumba island ya ka jala Assam ban wan kurum lanne ban kam sandon bat pelong ru kum ka sakhi ba kane ka jaka kadang hap hapo upor usam jong ka jala Assam kumta nakaliang une usamla ula banram da ka boong ba sngaw hun ya ka ne ka jingle klamperkhan jong ka sarkar Meghalaya bat ula kunturu ya ki bor sarkar ba kinshim khia ya ka ne ka kam khnang ba kannam jia kano ka jing hadin habon bat ru banda perkhan sani bha shwaban ai ya kano ka rai kham tam ban ailat ya ki brew na ka wei pat ka jala ban wan rep wan riang ha ki jaka ki badang hab hapo ka jala Meghalaya to ka banangkong ai kani por nga sngew ban ai ngu yo blai uba lari la sumar yanga ha kini kisni ki por ki balalej no shaden tat hado menta kisni ngayo ka met ka phat ka bashat ka bakhalan te ka ka banga kwa ban wan ra shapi upaj ba hagajing yadai bat kani ko video te langba kani ko video nga kwa ban wan ra shapi hagajing yadai bat ka issue hangne hasnong jongi halapangap kumba philio hagini ki khindiat sni nakaliang jong ka sarkar ka jongi kalala ban simkhia ya kani ke issue da ka ba kinong rep jongi kilayo ban lej rep suk rep sign sha ki hali penthor ki jongki te nakaliang ke jonga ro ngasngeu ban ai khublei ya ka sarkar jongi ka bala simkhia ya kani ke issue bat nga ai khublei ro ya i deputy CM jongi sar sneu bhalang dhar i bala simkhia bha ya kani ke issue da ka ba kila ya manjur ka direction ba kinong rep jongi kila yo ban lej rep suk rep sign sha kita ki hali penthor ki jongki tangba ke bat ka banga kwa ban wan ra shapi upaj ba hagajing ya dei bat ka wane ke video nakaliang ke jonga hi hagato ka sngi ka bakila ya kendo hangni ha lum penthor lapangap ngasngeu ba nakaliang ke jonga ngam sngew hun ya gato ka jing ya rai ke jongki da ka ba sha ya une ukarbi ba un lej rep hangne halum penthor lapangap te nakaliang ke jonga ngam sngew hun bat nakaliang ki nong shong snong hiro kila ong ba kim sngew hun namar ba leng ong kumta namar ba ya kane ke jaka nadu handai hanthai ngila rep ngila im ngila yo jingmentoy hangne te ba leipat ba ngidang sha ya kine ki karbi ba kin rep hangne halum penthor umba ngila tibro ba ya kane kalum lane ya kane ke jaka ka ba dei sisa ka jong ka Meghalaya te ba leipat ba ngidang sha eki bakin rep ya kita ki seasonal crop hangne halum penthor balei ngam sngew hun namar ba yo lese ba hagini ki sni ki banwan ba nakaliang ke jong ki kin sawan ra ya ki scheme kum kita ki baki ya penbej hagto ke sni ma de nagata ka daw ba nakaliang ke jong ngam sngew hun bat nakaliang ginong shong snong ro kim sngew hun namar balei ang kumta ni sngew tho ba kanek kine ki karbi kin sawan ra bej hi ya kita ki scheme hangne halum penthor lapangap te nakaliang jonga nga
sngiu ban rem jur ya ka sorkar ba kila sha ban rep yau ta karbi hang ne halum pun thor lapangap te nakaleng ke chongnya tang kita hinga ko ban share shapi upai ba ha ke jing ya dei bat ke ni video te tang kum tahi khublai shibun